Kani gadega Pati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Ka Shillong Press Club haringkat bat ka Meghalaya Electronic Media Association MEMA haka nyotrik unailur kom shibentaban penpaw ya ka jing solem bat kumju ru ka jing penrem halor ka jing syak peniap dusman jong ka Gauri Lankesh ka badai ka nong pathai kubor bapau khmat ke jela Karnataka kila pelong ya ka jing thang mombeti hakani ka janmit ha khandai la kani kanong pathai kubor kala syak siat yap ha ka santarik unailur bat ka dairu ka editor jong ka kubor Lankesh Patrich ha kani ka jingthang mombeti ngolem dalam khmat dau president ka Shillong Press Club uba David Lajplang baru ba Kerman Lang Yuria uba dau president jong ka Meghalaya Electronic Media Association ha kani ka janmit na lor ki dekhot ka Shillong Press Club bat MEMA lawan ru panishim mentalang da ki dekhot nek seng bhalang bakan thop ya ka CSWO bat tur uba Titas W Khan MLA bat uba Don Kupar Sumer uba dau MDC na ka UDP uba Robina Singkan MLA bat kiwe Kumkin nong thok kubor ngiwan ne omban keno yunu nei tang bandawa ya ka hok jong ka jingya da yangi kumkin nong thok kubor nomor ngiem haki por ki ba kim bejinjar wisdom ki ba don sibon ki jingya mengia kendok na kapor but menta I kum kata ka India ka ba free ka India ka ba lai loj imat tang mangin penpau ya ka jing snow jongi lani bangin pen snow ya ki opinion jongi ru laban poi man chaka khep ban do ya ka mensim tiladangi ki ong ngi de ki fourth pillar ngi de kita ki nong sawa jong ka sur jong paj ba lada yangi persang ban su dekat no pen skapjar te ngi ngimla da lele ru ho ngi nong thok kubor hang ni Meghalaya jungi hang ni than ngi dang long rit paj ngi dang ngi kwa bi New York bat ki ba saban re ngi wan kum sieng sistem ban penpau ke jing songsi ban penpau ke jing song bitar pat da ka dawaru ya kibor kibopet bakin wat bnia ban lak ki kini giri baman bat ban ai ka jing saja yaki nang ba nang ni sakmat kum kini ki jingja ki nomja hapdeng lai sausnem nriu ngot kinong thok kubor ki ba paunam ki ba tristom ki ba kapatei ka ri katip yaki kum ki breu ki ba tre da ka conscience bat ki ba tre hok kila sha dekat ya ka mensim ki ba koror jong ki khon ki lok ki par ki bahing basem ki kalakta ya ka jingim jong ki te ngingim kwa ya kata bat ngi kwa bet ba ka ri jong bangi ong ka de ka ri ka ba lai loj ka ri India kan de ka ri ka ban island ya uwei unong song jong ka India bawon penpau ya ka sur kamar haka bakon udai upaj ba ubajet ya ka sarkar udai upaj ba uba pensyongket ya no ru lada upaj ba ukwa ban penpau ka jing bam song tenan nganget scam baka riti sensar jungi ka penkubor jungi bingila ban kren ya kita penpau kita ka jing so bat kum kinong thok kubor ngi dei tang kasur jong upaj ba balada pi dekat yangi ki khanglat yangi kamot pi khanglat upaj ba haka jing pek jonga kani ga jingim bangal atulun hakani ga lain ngamla banong ba kade kata ka sarkar ni kata ka parti ni kata ka parti barok kidi ki johi hakapor bakim don hakabor kin penpau ka jing yasha kin jing smolem hakapor bakidon hakabor kile da kumwei bat kabasongsi kalong ba kini hakini ki khniat
benai kniat sengi kala sedang pau ba lada pipen pau ia kasur ke persya hakaban kong lesi kan la bandon ke jing persyang ban ia dei perlok aga baar kan la bandon lesi ke jing persyang ban thiet ya pi bat habakat do habam ban se tedekat no ke jingem tinga sarai kai ki sengi ki ba ap khmi yangi ki nong thok khobor kimda direct ta ki sengi ki ba shngan ide ki sengi ki ba ngi haban long perman ngi haban da usiar ba kayat kayeng namar ngimtip yano ngi pen songsi yano ngi pen mong ba hadu upot bakin dekat ke jingim ru kinot te kani kade ka 21st century jong ka free india kani ngakat kum mangapet manga kade ka ache din jongi nasong si kata tangba tangkawe kum nong thok khobor hi hadu mentaru nganong be bangimla ban keno yano ru mar baro hi kilong kumjo hapor bakidon nakabor kilong nakomwei hakapor bakim don nakabor kilong nakomwei